Hakaway ka jingja ka banyar ka balasap priang ha internet. Uwe ubreu ulawan yalam ya ka khun kenthe jong u ka balasya le ben haying ki yaw ki thau jong ka da ka bapen bthei da ki bom bat tem jing rai. Kani ka jingja kalaja hajar kan ha ka ba uni ubreu ulayalam ringkat bat ki ba haying lem ki para lok para jor ban le chaw ya ka khun jong u na ying yaw. Uprem kupta ukpa jong kani ka kenthe ulaong ba ka khun jong u ka baladep ya tho ka sakshi kupta kala sya le ben bat sya pendik ha ukurim jong ka ulaong ha ka video ba ki breu ki pen ya tho ya ki khun kenthe jong ki da ka jing rkhe le kemen henre la da ukurim bat ki bahayeng kim le bha kumta phi de ban wan ya lam ya ka khun kenthe jong phi shayeng da ka jing le buram namar ki khun kenthe ki de ki ba ko dor bha uprem ula ong shu shu baka khun kenthe jong u ka sakshi kalaya tho shong kurim bat ubreu uba kerteng usashin kumar ha uyayong ar pupra ar hajar ar puar ha ka jingyar khe ka bahe usashin unong shong shnong jong ka sarveswari nakar ranchi Utrei kum u assistant engineer Hajarkan Electric City Distribution Cooperation. Uprem ulaong bahadin katu kat nesngi ki bahaying jong u ka kurim jong ka khun jong u kilasdang le ben yaka. Usashin kumar ujusho bat be yaka na ying. Hadin shisnem kala kendit bat tibreu ba ubreu ubalaya tho shong kurim udei ubaladep ya tho shong kurim asin bat kumta kalarai ban pet no na u ukpa jongka bat ki bahaying jongka kilap riang subha ya karai jongka sakshi ban wan yalam ya ka shaying bat ka kemi haka jing ya pet ba na ying ki kyau ki thau jongka da ka ba pen bethe ya ki bompa taka uprem kupta ulaong ba ulashim ya kane ka sinjam na ka benta ban pelaj ya ki khun jong u na ka jingsha le ben